Ka Jingshim Kya Jonki Officer Katanat Soil and Water Conservation Division Nongpo Banpin Kaladur Ya Kawai Kapong Hakishnong Umling Krad New Tasku Kum Kajaka Penlang Bat Hakaju Kapor Kum Kajaka Jungokai Perthai Kala Urlong Hadian Bo Menteri Katanat CNRD Baderu UMLE Kejirang Constituency Uba Sustenance Sotun Mentag Sngi Ulalit Ban Plipat Ba Sendan Yaka Water Harvesting Structure Kam Eco Tourism Park Baratai Hagarukom Kaba Itanat Hakate Gishnang Yakate Ka Water Harvesting Structure Kam Eco Tourism Park Latai Hakjinglut Kumba Shiklur Tingka Kajingbay Tingka Da Ka NABARD Da Kajing Angnut Banlong Kajing Kerku Bat Kajing Mentoy Ki Patba Hakate Gishnang Kamtam Ban Kintiu Yala Ka Jong Ka Kon Jung Ki Patba Nong Shnang Hakate Gisni Lasakiru Da Kajing Dan Lang U Zenedic De Shira Director Katanat Soil and Water Conservation Usi Awashti SDO Civil Patharkma Civil Subdivision Ba Ki Sindram Divisional Officer Soil and Water Conservation Division Nongpo Ba Yu Kerba EEPHE Kakong Hamedari Marbanyang Assistant Soil and Water Conservation Officer Ba Edwin Finkley Rang Ba Shnong Lembat Kiwiki Officer Bat Kipat Ba Nong Shnong Hakate Gisni Nakaliang Katanat Soil and Water Conservation Kala Yoru Ban Pelat Ya Ki Hajar Tali Ki Simbai Dokha Shakate Kapal Strong foundation of me being the first time as the minister to the government of Meghalaya. And thank you so much for giving me this privilege and the honor for the soil department. Nangkaru ya kashnong hibrokaway, but nakwaru ban nangyai ya kajintray stom, kajintray minot, kajonki officers. Nitip bagi officers baru haman di department itrestom kisimkia badai na katagadao bagani ka project kabangi mental kaba layo bangin please sundan mental kasni kadai ka project kaba kini ki officers baru itu ka soil department kila simkia ka Ripoy district ka jila ka jungi kadai ka jila ka Balakerpu Kerpang Domblay hagi por ke paminswa laban ongba ka konsensi ka jungi kinumdon kum ki tagi projects lene ki ba laban ong ki balaban attract lene ban bring ya ki waypat ya ka jingpen itanat Henry nilai menta bahaka konsensi ke juniro idon shibun ki potentials lede kita ki benta ki ba nilaban ong ki ba lada ba nikon bot ya kade ke area lane ya ka take area kilo ki ki thong ki dai ki thai kala banong ka jingi tanat ba kala ban ring ya ki nongwan jungo kai kumba kalong hakani ke jaka kani ke jaka kaba nakale ka soil department kala da bonwara ai kani ke project hakaba kan salong ka way na ki jaka ki ban ring ya ki nongwan jungo kai nakaleng ki tong ki thai ki ba lada mapi kung kashnong kaba ke department kashanya mapi kung ki groups lani ki society lani la along na ka dobar hi brokaway lada ki shim le ke jiket kli ringkat pa ke department na kadamsa kumno balpin sumar e ke ni ka chaga e director let that mention
banong ba I kwa ba kini kithan kini ke area ne baro kumba PE kini ke surroundings ba pindai ban pom pathar ye ki dieng kisi lani ban penselan ne kini ke cloud ladang ni penselan no e kini ke cloud kini ke jing itna jom kini ke jaka kan sadu ide ban pensa pende ye ki cloud betap kenang ba ko lani kita ki source of water kenang bun but kanika lead project keduki kanlong kabayay sa kabayay le pau ke jing sungu ya pi na ka benta ka jing yo lat ke jonga hangi ban yo ban share yak na menta ka project ka bet ni khot ya ka rural infrastructure development fund jong ka nabat loan kani ka project ka dei ka umling krat RIDF 29 ho ni la jupen tre ya ki RIDF projects ki jongi na do ki snam ar hajar lai di kani ka long ka project ka ba ka bala dei ka RIDF 29 ko mangila sum thu ma ha uni usnam ar hajar ar phulai ni la yo ban pha ka proposal ka jongi kani ka ulong na ka daw ka jing iyo ipau ka jong I den divisional soil and water conservation officer I jongi Shri LPD Arengsa ti ilakwa hi ban yo kum ka kenja ecotourism mo khnang ban yo ban kring nam ta ki public ho kini ka jirang hang ni kini ka jaka hang ni hanu tasku kalong ka way na ki jaka ka badon dupa kani ka water pondage mo ki bangi ong tika don scope ha bangin develop ikani ka jaka kum ka ecotourism spot tika de ka vision ka jong isa ru na do ningkong ba ikwa hi ba ka way ni kini ki RID of projects ki jongi bangin la ban pendrung ka kum ka ecotourism ti limba ka jing ipau ka jong I ngila yo ban ya kren bat irang ba shnong ha ka tu ka por ti ila penyo ingi kani ka jaka ka balong ru ka jaka jong ka shnong ti ngila sedang ban le iki survey hausnam ar hajar apo lai but kumjuru ngila submit ya ka proposal ka jongi how to usnam ar hajar apo lai hi but ngila yo ka sanction how ju usnam ti ka first installment ngi yo ha financial year apply apo saw but ka second installment ngi yo ha usnam ar hajar apo saw apo san ti ber ka total project cost ka jong ka kalong shikror ti hapo jong kani ka project ni don bun ki components kawai naka kalong ya kani ka water harvesting structure ka bangi I hang ni ti kani ka don pondage area kumba shi 1 hectare ka pondage area ti but hapo jong kani ka component ru ni don hun kiwe kum ya ki stone pitching ki bangi lale all around ni kani ka WHS nanta de ni don ni kani ka boating house tingi don ru but ya ki infrastructure kabadi percent ya ka total project cost kabang ila shna kini ki bench terraces kini ki bench gallery but kum juru ikte ki swing mo ila pendung lang hakani ka project ti kawai hi kalat kalong ba ko ai kan khamya rap hi ya kinong shnong hakani ka shnong ban yo ban pen kham kiu ka yo ka ka jongki na marling ba kani ka project ka tahi ka jong ipau ka bchngai ka jong isa kan but ling ba I range officer I jongi jong ka jirang jong ka pathar khma range soil and water conservation ila la ban pentre ya kani ka kam mo ban pen urlong ya kani ka kam ha ka jing shisha ni ho ni la yo ru ya ka jing kershan na du I director I jongi is ZB Shirasa but kam tam ki director ru kibla let no ru kibla don ringkat bat ni na du ka beningkong hadu kani ka por ila la ban yo ban push ya ki project mo sha ka government ban yo ya ka sanction ha ka por ka babiang